ngadai ba kintu borwar kani gede khana sipang jonga kani gajan bunga phang gede ka jimpong jugi khasi ngasim da gajan dundia ka bangsu akadotek mung jimpong taki dor jengki sla jengki tiu do mau lai phau na jengmut ngasna ban lum ki mau hakadak kata banang suppose nem hakajinge jengki khasin dai ki omba da filum ki mau pin sakalut ki skor hawis ngi email lap bangalum ki mau po krum yeng te yong nga ngan bread lagi mau jome te nga kejolong kena ba kejolong e diki kamariang ong la bread ki mau juga ngan pet ngalin da shaying mira jonga kumju ki coins ngan lum na do dang kena kumba karasnem sedang ki pisa ki siana badi mira jonga ba i bang khang talaik sindok IT no ke luchpo baga sandaka ga ba snem ka kana spala pinyo parambajan jonga hadis habarang dap khasau snem ai wood fossils ba ai mesim shu nga bangan lum ki bitana chu joka mekri mekhalia nga sedang ka junung krem ru hatien banga kijingja ga ba nga sha set sebar seberenda permiet ngarung sepo krum yeng pengatia kumbas sa puput sepo haka 4 years civil engineering ipuli we subject ka deka geology but ka haka laboratory juga geology department ni ki mau ki bakito ki collect pau khasils te katur ngong imat ne tangini dang dan shui bari te hadin blau pai ka tray asa lum che shu awat che shu an lap sibun ki bubun ta hadin tang lum che shu ki tiar ki barim baca bagi jinsen do jonga rungas na we jika se juga pag jingli tray jonga na we jika jonga mekhelia ka ploinga bangan i sibun ki jitnat kembariang taka jingrus pa jongka culture jungi ngol ladang nyam belum tiar pada chocolate kawi ko podi ni misyo te kajing e yaki long shuam chua om de kermeng sitter tang gada no entrai kajing lumi ki tiar jongki te peloinga bangan yang scam hakanong rem ko jonga habang lum bon kumki mau ngelum apa kudam kini kijing deng berim baca ki pieng ki tiar berim baca ngasulum setiap ngati tang stuk ba phe ngapu to kanang man pasong di ka khobor ba neda ki bakinum sniu te bat kumju hi bitar plastik ndrei hadien panglalum ka tangongan subu ang ni klampen isi bru hatu ka saudai ndrei ringong banga dem pani ublai hi lapli kala dinga da banga di ki jaka ga banga tetat banga la bantei ni kai museum ko chunga ka simpo ringa bantei ni museum kumba san snem banga nang ya sprang hadu bakut ke jiking mujunga ha ke jiking mujunga nga sembon bun ke jiking ka wei jing sa ben gi brio lum ki mau ki ben kiong bobit lum ki ding kiong ki ding thang kilek na red ndrei ayeng scam mar bang e ji ka kam nga yo jingmut ka mariang kumdu bang yang scam ka jing muchwa ka jing thu kong san e ka de ka namar nga ngai ba ka jingem buriu wan chu pathai de ban le ka e ka ba khampla ka banira bi pateng ba din namanga su de im le da bang em tang hani dul nong barit chunga ngade ben samlam skiwe bar ban clearu ki eka lariti adu ki cingtem jepot adu ki hawar adu ki cingriam jing barim baca katahi kan yadai ki peteng bahdien bakinum long sakama ka jing mujuki ka khubar ka jonga hin hamtam ki babanta baki bakin yathu peteng bahdien kalong ba ide betristam gadon ko pa kaspa ki park sa jing yubon ndrei ide blik mat mikli
hatu ngin kain brio ki park sia jangi ningin kain korki mang ima pathai im hakisnam re haki kam begile asham sia ba ki brio hadim ki wan hang ni ki sothu ba ide ban benne ki barim baja kumbong ka tien all is gold ki barim ki dagi ksiar